Kadap lagi sengu iblay sien ne kapor ka menta ya ka bang yo pat sai sien ben sengu in ka ktien ka jong blay hapdeng jong phi. Kamdan kano ka jing sengu bang le ne ka jing kemen ka ba kham kemen ya ka ni. Ya ka bangan yo ban sam ya ka ktien ka jong blay. Ding ta nga ai ngu iblay numar ba ka ktien ka jong blay ka ong ba umman ba gawai ka man sim kan jat no. Ne ba barok kin poi sha ka jing ka lag mumut ka taru ka dei ka jing sengu ka man sim ka jonga. Basisha isin ay yagi breo ki bam diang ni utrai bat ki ba kantat ya gospel ga jong Jesus Christ tadeng ta kumbo kpa jong au ba meneng umman ngaru kumukhon jo ngammon ban yu i ba kawai ka men sim ru ka jat no bat ba kan poi shadu jok ya ka bala pen kre na ka man tau soitan bat ki angel gi jong o tadeng ta na ka sngi utrai ong kren bantei ga ni ka ktien bagum ta nga kren bat yai kren ngapen sngau bat yai pen sngau ba ka team jo ka potternet ibara kawai ngi pen sngau bat yai pen sngau ya ka khubor na ka ktien ka jong blay ba fin yo ya ka ni ka jinget fin yo ya ka ni ka jing sngau scam ha ka men sim ka jong phi ya ka ba fin boot ya ka fin ko ngo ya ka ni ka ktien kan men to yu breu la do yo ka prthei barok kawai ado yo ka spa ka po yo ya ka pisau yo ya ka ta ka ying yo i chai ki jaka ki puta ba ki ki jingdan jing em baro la dau tau breu do no ya ka men sim de kan men to yu namar ba la dau yo ya Jesus Christ kata ka jing yo ya ka ki spa ki po ki nam ki burom ka long tang ka jing do nong suda ha ka sngi ka bau khap rip ya la ka jong ka khamat tadei ta kwa abnong i fi ka ni ka sngi habangi khap rip ya la ka jong ki khamat ai bangin long ki breu ki ba yo ya ga nong ba ga nong ka long ka ta ken ya ga bangin la pelang kat bangin dang im ba ka ta ka long ya ga bangin chakri utrai ya ga bangin boot utrai ya ga bangin pensong ba ya Jesus Christ ken kat bangin dang ring men sim pada dien ngila khabrep ngila yo ya ga nong ya ga bangin la de pelang lupa na du ka bangin dang im tring tanga stunat ru abang apuli ktien jumblai ngayo ene ka ge benta naka kitab ke baar ki chronicle ke nikal nong ke balai puai ke nikal khat ke baar po ong kumni but we zakia ulale kumni hagari juda baro kawai but ulale ya kata ke babha but ya ke badai but ya ke beshisha hakmat utrai ublai jong u but haga no ke kam baulas dang haga jing shikri ke yeng ublai but haga an but hagi hukum ban wat ublai jong u ulale ia kata dalaga donut baro bat ulaman bah ulale ia kata dalaga donut baro bat ulaman bah ngasubang man perkhat ia ga jingim ga jong Hezekiah udeus im uben pai biang ia ki Israel syaga jingmani blai ka bashisha Hezekiah ulai iru ki kamba gi jong blai uyu iru ia kita ki ake bo blai ule badeng ta upen pai biang ia ga donut jong ki briu syakaban syakri belai. Badeng tahabu syakri ublai shim syakri tang ban syudap rukom ne shum syakri ublai tang ban syudap kita kan yam ban syudap kita ka rukom ne ban syudap kita ki program ne Bible ka ong ne Hezekiah ulale kumta hagri juda bro ka bat ulale kita ka babha bat ka badai bat ka bashisha ulale ka babha ka badai bat ka bashisha baru lek syai kata kababha kamat jong blai kabadai kamat jong blai bat kabashisha kamat jong blai badai ta kadau ha ule ka no am haga kam jong ji shikri ying blai bad hagi an kita gi hukum bad ban wat yu blai bad ban le kata daga donut baro pi habule ya kata ban shikri blai daga donut baro ke Bible ka ong ni ulaman bha tadeng tala da file e kano nam tau blai am jule tang shiteng donut wat le tang ban shudap wat le tang ban shupen i haki briu ban yo impression ma ba ban baki briu kin ong ban yaro ye pi na baki briu kin ai boram pi le tang kumta re le be ya kata ka babha hakamat jong blai ya ka badai mdei ka balat le be ya ka badai but le be ya ka ai ya kata ka bashisha hakamat jong blai but le ya kata gi ai ki baro am daga donut baro hafishukri blai le daga donut baro maru blai am kwa yangi bangin le agi ke daga donut baro bara bangi le daga donut baro uta ubriu un man bha ngai yang ni bo Hezekiah laman bha he became successful he became prosperous namar bo shakri blai daga donut baro badeng ta bangi shakri blai ma banga pulin kitab Joshua roang bangi shakri blai daga jing shepting bat aga jing janai
Ba bangin syakri u Jisu pen kan maru, ya ka bangin mani u blay how men sim, and in the spirit and in truth. Haka men sim ba haka jing shisha. Bangin le ke haka babha, ya ka taka badai, but ya ka taka bishisha ban le ru, daga donut baro. Today tawo nom le tang ba pidan hai jing seng, piu le e kata tang ba fidei ban yalam hai yang asem, ya ka jing duai le ne ke jing pule na ktien jong blay. Na file ke nam tau trai le na ka donut baro. Bala file kumbo blay ukur ku yo zakayam nga garanti of hiro mo blay ukur ku ifi kum juru. Wat jule tang ban shupeni wat jule tang ban shuyo jingero kum ong ipi mene na le na do ka donut baro. Shakri yo blay na do ka donut. Pi yo blay na do ka donut. Pi yo blay na do ka men se pi yo blay na do ka jingbut jong fi. Pi yo blay na ka bor baro. But le kum ta de le kum ta. Ba fin i ke jing skri blay ke jong fi am. Ba kata ka jing le ke jong fi am kamat jong blay. Kam julong le u blay un pen man baha ba ya fi. But am tang ya fi. Wadi ki kon ki kti ki kon pateng ke jong fi ki banang wan ru kin long shisha ken ki bala kerku. Dari da ko abang fi ke ni ke sngi momenta. La fi le ya ke ek na ka mentau blay. Le na do ka donut. La fi le ek na mentau blay. Le na do ka men sim. Le na do ka jingmot. Le la da file ya ga egim ta uble wa le tanga ka pau wala da file ha ga bari ro ya ga bam dan ba yu i uble un ai nong bi fi ga pau uble un ai nong bi fi ga pau ta ding ta un kan tio fi un ra fi un bu i fi ga da ga jaka am ka ba krawe ta ding ta kumba kasam kan nai puai ko ong ga ta i puli ga khot khat sa ko ong namar me la bu ya ga jing e ke jong me hanga ka bo la dang la i chi shau trai ba ga ta ga jing e ta mi i chi shai utrai da ngila the no ita ke jingi ke jongi hau trai da ba utrai wangan pen em yu tau preo bo wangan kan tiu yu na mar bo le itho ke kerteng ke jonga ta ding tau utrai wangan kan tiu fi na mar fila itho shi sha ya ke kerteng ke jonga om tang bagi itho ya ke kerteng ke jong blai re mangila itho shi sha yu blai ba ding ta ngimle tang man shu dep ngimle tang man shu pen i ngimle tang man shu mau ban shu le jeseng ban shu le shong hiyang mani ni tang ban shu pen i bangila sakri blai kum tan ringile daga donut baro ngile daga donut baro tading ta bangi tip ka tin jum blai ong kum ta ni ka ngo ina ka tin ngile igani ka tin ni pen ka ngo ina ka tin ni pen rit ka ni ka tin but kumba u hezakaya ulale mo ka tin jum blai ong ni kini dekat arway mo kaong bara kano ka kam baulas dang haga jing shikri ga yeng blay bat aga an bara ki hukum man wat you blay jong ulale e kata daga donut baro haga bay dai we ga shikri blay haga yeng blay bat la daga dai ga an haga ktien ga jong blay ru bara ki hukum ga jong blay bat ban wat you blay ulale e kata daga donut baro wanu mat blay tanga ga por bangi don kam you blay tanga ga por ngi mat jingele ngi wat you blay ri wat you blay man sngi wat you blay man laga clip mat wat ya ga khamat ke jungu bat ya bor ke jungu tading ta mu try da kar khu shi sha ya pi hamanga puli ga ni ga por ka ni ga kitab ben kong chronicle nong khat riu ka khot khat we ga ong ni to wat pi you try bat ya ga bor jungu wat ya ka khamat jungu hala ka sngi mdei teng mdei tang ka por bangi don kam wat ya try bat ya ga bor jungu wat ya ka khamat jungu hala ka sngi dei ta wat you da ka donut baro bat la fi wat you try da ka donut baro fin shem you blay bala la fi shem you blay fa shem ya ka telong bala la fi shem ya ka telong ga ji im ga jong fi kanum kerdu ya ga ai ru fidan kami ke jing suk fin yo fidan kami ke jing kemen fi yo fidan kami ya ga la da fidan kami ke jing ker khu ye ke jinan kami ke jing bi jong fi la fi la shem ya ga ta ga telong u blai jong out ndap no ke jing ker do jong fi kat kum ke jing kan rispa ke jong u how kres aga borom tading time la da fi la shem ya ga telong fi la shem lut ya ke bro shem ke telong shem ke jingim pio ene ke jingim ke badap ker hai ke jingim ke balai lut ke jingim sha ke ba kemen kaba kemen buat apa yang gijing ya kaba kemen apa yang gijing ala kaba kemen apa yang jogi tagi thma vinum sip tiang iru abakiwan namar fil ayo inu telong am oh fio ike jing suk sha fio ike jing tengen maru jisu udah telong jogi jing tengen pi tengen ngam sim pi pengat kata jing mut perkat ke jung pi bangangai hagani ke sngi kum bangala ong ifi le ya kata ka ha kamat jung ble le ke no no besnio le ya ka badai wa jule ke no no bakla le ke be sham de ke bakai wa jule kai bat ublay wa jule kai bat yeladi wa jule kai ba ki breru henry long shisha
pada ke syukri belai le lut naduk ka donot ha ka bidai ba ka an ba dei ba hukum ha ka ke syukri belai ke jong fi ha ke ege fi wat u belai wat naduk ka donot pin I be bo belai un pen man bahai fi un pen man bahai fi un kar khu fi la da fi kwa e ching kar khu le e ka ta buat utran do ka donot syukri un do ka donot pin I ke jing kan tia ka wan min u belai ke jing kar khu kan wan min u belai ke jing le bahagi kamba alor ki kamba kan wan min u belai akwa man duai nam ta jong fi ha ni ka por ka bamenta try ni ka por nga ingo eme ngayo ban ai ni ka khubor ni khon ki jong me pada bakile e na ka bata jong me try kin le na do ka download baro kin e me da ka download da ka ban sim da ka jingmut ba da ka bor baro try kin ship ting eme but try shisha kin le bi ka ba bhai ka ba dai ba di ka ba shisha la da ka de ji shikri me ko try ha ka ying blay la da ka de ki an ki hukum ki jong me ba ban wat shisha ye me da ka kmat baro ba ni kon je me try kin long shisha ki ba man bha bat ki bala kar khu try ke kitab Joshua no manangkong kada khot ka ba pra ga ong kata ba man pusan ni ke ktia na laga sngi ba try shisha met labat sngi ba ban le ki ki hukum ban le ki an ki jong blai o da shisha man pan man bha try shisha ni ki khon ki jong me man pan man bha ki kin kharoi man laga sngi ko try na duai nga kar khu ni ki khon ki jong me shisha ko na kin bo bi me kin wat me man laga sngi man laga clip mat ko try duai ta jong phi ni ka por ba ka jing duk ka kan ria na phi ka jing duk ka jing kerdo shisha ka ja ka dam ka jing suk ka jing kemen kan wan ka jing kerku kan wan ka jing ku slai ka jing ship ting ka jing sha te ka jing kom barok ki light lot putrau ai phi ka jing kemen ba ka jing lot ka shisha da Jesus Christ duai nga kerku phi ka na ka sngi agar tengu Jesus Nongkhryiem amen wa amen try na kerku phi ngi sai champagne la sai ka sngi ka bai pa khubor lagi jing sok lor ka ba phi amen Huwag ba tayo ba nyo kasi yung